Ka Dorbar Shnong Mawlynnong ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew kaba la dep ka la pynbna ba naduh u bnai Kyllalyngkot jong ka snem ban wan kan khang noh ïa ka jingleit kai jong ki briew ha ka sngi U Blei sha ka shnong Mawlynnong, ka jaka kaba pawnam kum ka jaka kaba khuid tam ha ka dewbah Asia. Ka Dorbar Shnong Mawlynnong ka la shim ïa ka rai hadien ka jingshong pyrkhat, khamtam ha kaban ailad ïa ki nongshong shnong ba kin leit sha ki ïingmane khlem ka jingpynthut namar kin ym lah ban ai ïa kano kano ka jingshakri lane ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki nongwan jngohkai. Ka Dorbar Shnong ka la pynbna ba naduh u bnai Kyllalyngkot ka snem 2026 ka shnong Mawlynnong kan plie ïa ka jingwan ki nongwan kai tang ha ka sngi nyngkong haduh ka sngi Saitjaiñ. Katba ha ka sngi U Blei baroh ki kam bad ki jingshakri ba ïadei bad ki nongwan jngohkai pyrthei, kaba kynthup ïa ki restaurant, ki dukan bad ki paikhana paidbah kin khang khyrdep lut. Ka Dorbar Shnong ka la pyntip ruh ba kane kan ym treikam pat na ka bynta ki nongjngohkai kiba la buh lypa ban sah miet ha ki guest house lane ki homestay ha ki sngi poya bad pynjlan ïa ka jingsah jong ki haduh ka sngi U Blei. Bad kumjuh ruh ïa kito kiba kwah ban buh kamra ha ka miet sngi U Blei bad ïa ka jingkitkhlieh ban ai jingshakri bad ban pdiang sngewbha ïa ki kan shong beit ïa ki trai jong ki guest house bad homestay. Bad ka la kyntu ïa ki nongwan kai ba kin burom lem ïa ka rai jong ka Dorbar Shnong bad ban ai ka jingïatreilang bad ki nongshong shnong ka Mawlynnong. Hadien ba ngi na ka liang ka shnong ngi la shim ïa ka rai ba ngin khang noh ha ka sngi Sunday. Te ïa kane ka rai ngi la rai hi ha ka Dorbar Pyllun. Ngi ban shim ïa kata ka rai dei tang na ka daw ba na ka liang jong ngi ki nongshong shnong baroh shi shnong hangne kumba ka long ngi long Khristan lut baroh shi shnong. Kumba 90% ngi dei ki Khristan. Te ngim lah ban ai kata ka jingshakri kaba bha na ka bynta ki tourist kiba wan ha ka sngi U Blei. Te kumba ka long bun na pdeng ki dukan kiba khang ha ka sngi U Blei. Ki dukan ja, ki dukan sha, bad ki dukan bapher bapher hapoh shnong ki khang lut ha kane ka sngi U Blei. Te dei namar kata ka daw ngim lah ban ai kata ka jingshakri kaba bha. Namar ha ka sngi U Blei bun na pdeng ki tourist kiba wan jngohkai sha ka shnong jong ngi. Kim ïoh ïa kata ka jingkwah ka jong ki. Kim ïoh ïa kata ka jingshakri kaba bha na ka liang jong ngi kiba shong shnong hangne ha shnong. Te namar kata ngim banse ban shim ïa kane ka rai ba ngi hap ban khang noh ha ka sngi U Blei. Dei tang na kata ka daw ba baroh hangne ngi long Khristan. Te ha ka sngi U Blei baroh shi shnong ngi leit sha ïingmane ngi ïa shong thait. Ka liang jong nga kum u rangbah shnong nga pynbna ïa hangne ba naduh u snem thymmai, kata ka naduh u snem thymmai kaba mut naduh u 2026 u bnai January hi ngi la pynbna ïa hangne ba ngi la khang noh. Kam don shuh kata ka related service ha ka dei bad ki tourist. Te na ka liang jong ngi ngin ïai pdiang sngewbha na ka liang ki nongwan jngohkai pyrthei ki tourist naduh Monday haduh Saturday, kaba mut naduh sngi nyngkong haduh sngi Saitjaiñ. Ngin ïai pynbiang, ngin ïai ai kata ka jingshakri kaba bha na ka bynta ki nongwan jngohkai pyrthei.